Guys, paralok, te kawei nga mut ban ong ïa phi mo ba khamtam ki creator, ki content creator mo. Te mutdur beit ïa lade ba phi kren bad no bad no. Mo, kynmaw mutdur beit ïa lade kumba phi kren bad no bad no mo. Ha ka por ba phi kren bad ka kamera, ha ka por ba phi kren ha kamera ba ring video, kum nga mynta peit nga kren marwei. Bad no nga kren kumto. Nga kren marwei. Hooid nga kren marwei paralok, hooid nga kren marwei. Hynrei ngan ong ïa phi, kane ka dei ka rukom mo. Hooid ngi kren marwei, teng teng bun bah ki briew ki ong ba i kumba bieit. I la bieit utai briew. Utai briew la bieit mo, ba u kren marwei. Arat.